Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kumba khatsan ngut kinong India ki badai kinong jungo kai perthai ki la du e ya la jong ka jingem hadien bakalieng ka bakit ya lai puar ngut ki briu kala hajan ka dolonong Phuket kabadon hasaudan Vietnam laong bakini ki lai puar ngut ki badai kinong India bat ki weipat saungut ki badon ha ka tei kalieng ki de ki bapnya ya kalieng kani kalieng lani ka batip kum kita speedboat kami naga dolonong Honmi route bat kadai kabatmu banlej sa Antoi port Henry kalakalano kumba south pa mitar shwaban poi sakacaka kabakitmu banlej hadin ba ka kabakhlain bor ka lempat jubor ya katai kalieng ya kani ka jingja la pentignaru da ka Indian Embassy kabadon Vietnam kabalaong ba ka jingyap kibriu kadai kabashisha hadin ba kalieng kalakala hajan Phuket Island Hakabai day bat kani ka jingja ka embassy kalabu i control room ha Ho Chi Minh City bat Hanoi pan ay ka jingarap ikilong yeng long sem ki bamat ya kani ka jingja pasungsi ka Phuket ka day ka way na kidol nong ka bahe ha Vietnam bat ka day ka jaka jungo kai perthai ka bapaw ha ka gari bat kinong jungo kai perthai na ka leng kijuan ban pudut por Chóc luôn á, chứ không chết lắm, đụ mẹ chết lời luôn chứ không chết lắm. Má còn kẹt cái chổng nhiều lắm. Chết luôn. Có người Việt Nam mà nó ghép tùm lum mà. Quay lại trong clip thôi. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingman toy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya